Kajusuk api ki ba kwa ban kala kamut kajusuk api ki ba rang basliang ya ka hok kajusuk api ki ba snap ya kana kajing pancai kajing batai kajing yalap janga mo dari tang to kan ni kita kena yalap mar ublei wit ya pi tu kata kata mo ublei wit ya pi tu kata kata pada ulai ti ukun ba broi chu ba jar banget hu sap nim to te ngai mo yani kesim tagi kicur kata kajing chơi ha jut kita beri tu ba sya dan kata kajing sikit satu no kata kajing suk jing man pi pet mo nadu mendai nadu kapor u adam bat kaim usutan atu no ya kajing jusuk jing man jengi ladang pet ya ke kitab Genesis dan nang ba balai khot iwe hadu arpusau pintip kumno usutan lap chơi ya adam bat kaim tam lap chơi kaim ban bam yo so dong pi ublei kwa ta wat tam ban kata ro so dong ri kipat ki bam mo da ke chơi dong usutan wan ha dong peseng pada kan ke juk kasim tar bun ki bri mo mit pau try ulon pau hanga bau syak wat tam kata ro ya ka ta ka pi ko baja khlia try syak yang awat ban kata ya ka jing di jing bam ki bas new bomlang ka bom ha ladang di bam ya kita jing bam ki di bas new ublei utar ublei umman pi mar ngide ka tempel jong blei kamet sim jingi kada ka tempel jong blei pi pule ya kana mo gaspal yo nes dong ba khatsan de khat chipo hadu khat pra tam Philippines dong ba sau khat ba sau ta Roman dong ba khatsan khat ba khat lai pule ya kana kenapa tip mo kana ka juk kasim tam mo ba habang di haba pidi pipam kita ka kiat mo kiat ka de ka jingdi ka bas new tam haba pidi ya kana kiat usutan uwan sapi te man kato kat ne bnai kepala dep kat bangan dang ya thia te ngakandu kam sim ngakandu ya ka jimpen ka syam ya ta ka jing yui ba suitan haba pidi ya kiat wan kloi sapi wan bandrong sapi haba wan bandrong sapi pen shoy pi banle ki pop bari pau open slori pi banle ka pop mar pi kiat ka desha ta ka jingdi ka basniu na ki basniu tam bat haba pidi na kiat ustan wan kloi sapi ban rong bat wa pitem na ki rai prathik ble sumbha apa pitem ya ki rai prathik ble sumbha se ble sumbha hende sultan kan kmen sa shat kmen namar sultan sumbha ya ka rai prathik wat ban pet ya ki video mo yo rai prathik ki shat prathik kamnor ka ba pi ba pi pet pi shat tem ki rai prathik wat uble so si sumbha namar ka te ka rai prathik ki rai ka ba jong ke de ka rai ka shat jentel ka kam jentel phim de ban khle jak tung bat ki kam jak prathik peto pen kladur ya de da ka ba im ka im ka ba penya de dur bat ka mon jong play mo tam pin kam ban tem ban rai ka rai worship song mo tam ban di ban bam ki bam ki bas new ble sumbha re pi de ban bam ki te ki bam ki ba ba a jing ko jing kya ka mat ka phat ni mo namar ka mat ka sim jing ka long ka tempel jong play to ya kitab Exodus number light khot san ka ong te u ong wat wan hajan no juti jopi na ba ki jat jopi na ki jat jopi na ba ka ja ka ba pi yeng ka long ka khandeu ka ba khoi ta pe Lukas nang ba khat khandai khot sapusan hadu sapun riu ka ong Jesu lech sejaka tempel bat ulasdang ban beno yaki nong khai nang ta ul ong la tho ya ka ying jonga palong ka jing duai hre phi palong pan ya ka kram ki nong tu pi tempel jong ble ka long ta ka ba khu ba kan tang ble man ndu ma char ble dom bitar Yesu dom bitar ada ngile je khla ya tempel jaka mane ble mo te hakane ka juk kasim ta ka tempel ka thau ya ka met jong ki breu pi ai pen je khla ya ka tempel jong ble ya ka met ka sim jing ble sabitar sabishar pasodom pat kum ta on sam saphat ru nangi bon sin ki bri kim don ya ta sim khoi wat la ki long kristan dai
namar ki bam ki le ya kam jang prathai apan susi oblei ki pen susi oblei da ki jing im prathai da ki jing roi prathai da ki jing chat prathai da ki jing action prathai teng ni perthuk put kembali ka ki gentle phi ki action ki pan mo ki chat ja ka jing im jong ki chat kembali ka Jezebel ki mar khane ka juk ka sim ta ka Jezebel ka dom ka isi ka shun ka kaput ya ka bri ban hap ya ka bri cha ka pop cha ka jing le pan le ha du tin ha du ki kam ha du ka jing action ki mo ka Jezebel ka rung ha ki bri pan pen show ya ki ha ban da byang bosan ki bri ha bla rung ka ka men sim Jezebel ki bri ki hap ka pop ki hap ka jing ki ek anda mo anda ki bri ki la keren ki ong pan ki ki ba keren ben ki ba bom khan bri chum i ha ki jing le ki kim sim la i dei balai pat ki kan no ha ba ki bri ki kan thot phi ma ka dei ka we hi ba ki le hi ma ki kim sim le ya ka kamram dei kum kristan ki kam le ya kamram kristan dei ki pat ki pen bersih ya ka tempel jong le da ki jing action ka jing chat prathai ha ba phile ya ne usoitan udang ke man chisu phi la da phi le I kam jang prathai la da phi chat ya ki kam jang prathai la da phi action jang kam prathai la da phi ruai phi chat phi di phi bam ya ka jing bam yo honest mo nang ba art khot country ko ong wat pen long ka yo ya ka jing pa jonga khan nhiều của ông bà cái jing ít chit hem jonga ya ka jing jong me kan pam du yang Matthews nong basan khot ka like ong philong kam lu jong ka prathai ada kam lu ka blat no da e pen bang pat ya ka phi ni ki kristan ngilong kam lu jong ka prathai phi ada phile ki kam prathai ki ba pen susi oble kata ka jinget ka jinglong kristan jong phi kata ka jinget jong phi ka jing de jong phi oble kan blat no phi habak blat no kata ka jing ya de jong phi bat ple habak kam dan shoot da ka jing de jong phi oble ta e king phi pen bang pat da ka ta e phi pen ya pen bang pat da ka jinglong jing im kristan da ka e pat phi pen khan ya da ka jing im kristan no tang ban ber no sabar pe new ki desmond ki new ki brew phi haba ta jing ya de jong phi bat ple kam dan shoot da ka jinglong kristan ka jing ti brew ti ple ka jing ka akor borom kam dan shoot kam tai ayu ken pan long kristan denem but satang ban pan im no ta ke ki im kum ki im ching gentle pan le na kum bak le ki gentle kam tai shu ta sak khriam ka ki paman ki sim ban sawan ki sim ban man thambar ha ban na byang ha du pin ta jat ha du da yap phi to khot ka saw ko ong phi long ka ji sai jong ka prathai om la ban buri ya kanong ba la te halo rulum phi kanong ba ka thau ka ji sai ka thau ba ha bang ni long kristan ya pen ir la ma ki kam ki tin jing le jungi ya de dur bat ka jing long kristan ka ba shisha ha kum ka ba ha bang pen I mong kan ya ka e ha bang ha du ai ke ni long ra ka ji sai jong prathai lo ma ki tin ki kam jing la ta jing lap jing la ma ki kam ba bha jing mo ba ki tin ki thlet jing na ki jumut khat jing long ki ba bha ni long ka ban long ka ji sai jong prathai ba la long kristan ni de ki ji sai jong ka prathai nim de ban long ka jing tum jong prathai ki to ki ba le kam si ngo kam boman ki kam ba pan khen ya ka an ka rul jong ble ki long ka jing tum jong ka prathai kham tam ngi kristan ngi dan hok ban le ban dei kum ka kamram kristan dan hok ban le nim ki ba bha ki ba de dur bat kamon jong ble drive hi khot khat san ong dan ba thang ya ka charak upu hapo ka parha pi andrei ubu halor ka ding pending syarak pi khang barok ki ba dan hapo ing yo jing sai but habang la long kristan hi bala long habang la rung ha ka jing long kristan te ai ding te ka ba ka charak ka jing long ka im jing long kristan tingi im de habang long kristan ngi long ban pen I ha ka khat ka prathai bang long kristan mo long ba ka ta ka jing lap tingi long ba ka ta ka kam ba bha tingi na ai khang ban ai jing sai ya barok ki badan hapo ing kan ai ka thau mo ba ni barok ki badan prathai habang la long kristan ni de belong ka ta ka jing sai jong prathai mo ta ka jing sai ka charak ka thau ya ta ka im jilong kristan ka ba sai ka ba la yo jing pedem pa la yo jing pedem to ai bang sam lang ta ka jing pedem chike we lam ba ki tin ki kam ki ba bha jing kristan ki bha lam ba ki ta ka jing lap jing lam ba ki tin kor ka badan boram phi ta khot khan ri ko ong kum ju to ai ba ka jing sai jong phi kan teng sai ha khmat ki pru ba kin dub yo I ya ki kam ba bha jong phi
apa la long Kristan ngan kam pan pi ban le ya kam ram ki ba ya dei bat kamon jong trai blai ka ya dei dor bat ka jing som pha jong trai blai nang ba ka jing kan jing ni mo nang ba ka jing im jing ni mo na ki kam ki bu pha jing ni bat ngi de ban kyar na ki bas new ki ba persya ya kamon jong trai blai dei bang i bar bor lang ba ka ki jing pha jing ni mo nang ba ka ki ba ka perthek kan tu bi ya ta ki ka jing long jing ni ading le ya ki jing perthek pun sen ki Kristan ki long mo balai ki bre ki keren ben yang Kristan balai ki nang we ki jentil ki nyom bar ki keren ben yang Kristan ki ong mo ba ni long Kristan ka nam setan ka kam han re pi sum bha se ti su tanat se ba ki we ki ong kum ta ba ki jentil ki keren kum ta